Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na mentah. Kalian persya ka Voice of People Party VPP kaladawa ban penjalan ya ka dorbar sensyar ka ban sedang naduk ka khat santrik jong mentau benai ha ka chithi chau lampang ka jing dorbar tau a nyu ba Thomas A Sangma na kaliang o parliamentary secretary ka VPP uba Havingstone Kharpran Ulaong na margane ka party kadawa na ka office jongpi ban penjalan sa katuk anisngi ya ka dorbar senrai uba Havingstone Kharpran ulpan pau ba ka parliamentary party jong ka VPP ha ka jingalang bal pelong ha ga lai phewei tring jong bran lar kalai kren halor gimat bakta ya ka baha kamiat ka jela bat kum ka party ka kwa ban yatir ya kine kimat ha po ga jing dorbar tau an daga bawan ra ya ki motion resolution bat questions Handrai ngipan pau ka jing bom sngew ya hap halor ka jing rai jong ka BAC ban pelong dorbar tang san sngi namar kani kalong ka balongkot balat laong ba Havingstone Kharpran laban kedeu ba ka BAC kala munjur ya kisngi ban pelong ya ka dorbar sensyar ha kalai pheu trik jong manai lar bat kani kasngi ka BAC kala rai ru ban bupor lai sngi na kamta ki government business bat ar sngi na kamta ki private member business